Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka Seng Khasi, ha ka 23 tarik u Naiwieng 2023, ka la rakhe ïa ka seng kut snem kaba 124 snem, da kaba sdang ïa ka jingïaid paidbah na ka jaka kaba don ka motdur ba shi rynïeng jong u Tirot Sing sha ka lympung Weiking, kaba don ha Jaïaw, ban pynïnam ïa ka lariti jong ka jaitbynriew Khasi. Hadien ka jingsdang jong ka jingïaid paidbah ba la sdang na Ïewrynghep, kaba la ïashim bynta da ki kur ki kha ha ryngkat da ki hajar ngut kiba dei ruh ki dkhot jong ka Seng Khasi bapher bapher, ha ryngkat bad ka phawar bad ka shad mastieh. Ïa kane ka jingïaid kjat la ïaid lyngba ka Dhankheti bad ter ter shaduh sha Civil, bad ki la pynkut pat hadien da ki la ïapoi lang baroh ki kur ki kha ha Weiking. Ki kynrem ki lyndan kiba la wan ban sakhi ha kane ka sngi ki kynthup ïa u Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council, u Bah Pynïaid Sing Syiem, u Syiem ka Hima Mylliem, u Paiem Aina Manik Syiem, u Syiem ka Hima Khyrim, u Dr. Balajied Sing Syiem, lem bad u Paiem Khynnah jong ka Hima Khyrim, u Paiem Habapan Sing Syiem. La sdang ïa kane ka seng kut snem da ka nguh ka dem ne ka duwai ka phirat da ka kynhun ki tymmen ki san jong ka Seng Khasi, bud pat sa ki jingshad ki jingrwai ban pynphuh pynphieng ïa kane ka seng kut snem. Haba ïakren bad u Rangbah Paya B Synrem, uba dei u Assistant General Secretary jong ka Seng Khasi Seng Kmie, u la ong ba ha kane ka juk kaba mynta la sngewdei ban pynhap dur katkum ka jingtyllun jong ka por, ym ban shu sahdien marwei. Ani kynrang i wan, kynkhun i wan, kyndong i wan, jubab i wan, pyntip tyrkhla. Ha khmat jong phi Kynrad uba la lut uba pynbiang na nadong nadong ïa ngi iwei i pa iwei i khun i ksiew, u Hynñiewskum u Hynñiewtrep. Ani Kynrad kumba phi la ka seng ïa i ko Mei Rambau, ba phi la ai ïa ngi u khun bynriew, ba un da ïaid, ba un da kap, ba un da leit, un da padum ha kmie ha kpa i Mei Rambau. Ani, ani ma ko Kynrad ba phi da wan, ma ka hikai ka tha ka khlem, ma ha ki tei ma phi ma ka hynriew. Ani ki ka hynriew ngut Kynrad, ma ki da long, ma ki sympa synsong ka seng ka sih. Ma ki la buh ïa ki mati, ma ki la buh ïa ki majat. Ngi ngeit ha ka jutang ka kyntien hikai na ki longshuwa ki kmie ki kpa jong ngi. Katkum ki jinghikai ka ktien tymmen, katei ka kyntien ka long ka kyntien kaba khia thew bad ngam ha ka jingmut jong ka jingngeit tynrai Khasi. Lada ngin buh ka jingkylli kaei kata ka nongtymmen, mynta khyndiat kum nga la dep ong, ngan wanrah ki nuksa. Baroh ki jingdon jingem jong ka ïing ka sem, naduh ki kamai kajih, ka pakhih, ki jaka ki puka, jingdeng jingsin, ki riam ki beit, ki kup ki sem bad kumta ter ter. Kaba mut ki khun nongïoh pateng ki dei ban ñiew por. Nga tharai baroh kin ïa kubur ïa kata. Baroh ki jingdon jingem jong ka ïing ka sem, ïa kaba ki kmie ki kpa ki la mang na ka bynta ki khun, ki khun ïoh pateng, ki dei ban ñiew por bad tyngkai ban sumar kyndong ïa ki, ïa ka kyntien kamai ka hok. Khnang ba kaei kaei kaba ngi leh ha ka imlang sahlang, ka pyrthei kan tip ïa ngi ba ngi dei ki seng Khasi. Trei da ka jingtip briew tip Blei, trei da ka jingkhuid bad pynim ïa ka kyntien kamai ïa ka hok. Ki tymmen mynshuwa kamai ka hok ki im da ka rep. Hynrei mynta ngim lah shuh ban ong tang da ka rep. Hynrei ngi hap ban duriaw ban pyrkhat ha ka mynsiem jong ngi kaei kaba ngi dei ban leh ha ka imlang sahlang. Namar haba nga wanrah ïa kine ki artylli ka niam bad ki riti dustur, kitei baroh ki jinglong ba kyrpang jong ka jaitbynriew jong ngi, jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep Hynñiewskum, ki la nang hiar bad jah noh katba dang wan ki por. Ka long kaba sngewsih. Ka long kaba sngewsih. Halor kane ka jingkylla, halor jong kane ka jingkylla jinglong jong ka jaitbynriew jong ngi, u nongthoh bakhraw jong ka ri jong ngi u ong, kane ka la pynsniew dur bad pynpla noh ïa ki kyrdoh ba khlaiñ jong ka jinglong ba kyrpang jong ka jaitbynriew Khasi. Kane ka la pyntrang noh ïa ka jinglong ba kyrpang, jinglong khuid jinglong shuwa jong ka jaitbynriew Khasi. Ka niam ka rukom, ki riti dustur ki la don lut, la biang nadong shadong, ka jaitbynriew jong ngi kam duna shuh. Hynrei ynda ngi la don ha ki kdang bapher bapher, ngi lehrain ban wan hapoh jong ka Seng Khasi. Nga ai burom ïa ki khraw pyrkhat jong ngi kiba don ha ki kdang bapher bapher, kiba dang pynim ïa kane ka thymmei ba jong ka jaitbynriew jong ngi. Ka mynnor tang kawei ka jinglong ba shisur jong ka jaitbynriew, la synshar da ka kyntien hok, ka sot ki juk. Na ka liang jong nga hi, bad na ka liang jong ngi, ka liang ka sem, ngi wan beit na ka ïing ba 99.99% ba dang bat ka niam ka rukom, dang bat ka niam Khasi, te kajuh ka por ka long, kane ka long tang ka dak jingsuk le jingai sngewbha jong nga, te ka ri bad ka jaitbynriew, long ba teng teng da ngi lah ka jinglong jong ngi ki briew, da ngi la don ha kata ka bynta mo, long ba ka jingkyrkhu jong U Blei. Te ngi dei ban sngewthuh ruh ba ngi kum ki briew samla ngi dei ban contribute mynta ka seng ka ri ka jaitbynriew, khnang ba kan long kum ka example ïa ym dei ïa ba bun balang. Ba teng teng ym dei tang ba long hap dei ba long ba ki luid mynsiem. Namar ba ngi sngewthuh ba da nga ngi ïarap la i jong jong i bynta, ym dei kum kat kum ka jinglah mo, mar shimet shimet. Te kumjuh ta kumta, khublei shihajar. U Huiñiar Trep bad la ka niam. Namar ka tynrai bah ka jong ngi ka dei u Huiñiar Trep. Ka tynrai bah jong ngi ka niam Khasi Niamtre ka wan na u Huiñiar Trep, u Huiñiar Skum. U Huiñiar Trep, u Huiñiar Skum, u Huiñiar Syiem, u Huiñiar Pansngiat, u Huiñiar Kur, ki Huiñiar Jait, dei ki khun kiba kyrpang tam ha kane ka pyrthei. U don ka jinglong kaba kyrpang. Baroh kiei kiei kiba dei kiba U Blei u Nongbuh Nongthaw u la ai ha u khun bynriew. Kiba dei ki khun ki ksiew jong u hi. Baroh kiba don hapoh ka bri jong u Hynñiew Trep, ki dei ki jingkyrkhu ki jingtheh sei ki jong u Kynrad. Ba la kha ryngkat bad ka niam, ka jinglong kaba kyrpang, kaba kyntang haduh katta katta, ha kaba ym lah shuh ban ïanujor bad kiwei de ki jingngeit. Namar kiwei kim don kum ka jong ngi. Kim dei ka niam kaba ïapan na kiwei ne kiba wanrah na kiwei ki jaka. Ban tip uei u Hynñiewtrep u Hynñiewskum, ngi dei ban ngam jylliew ïa ka krem na met krem na tang, ïa ka tang nud ka tang jri, bad ïa ka niam kaba la ai hi U Blei U Trai Kynrad uba ngi ju khot shi ka ri Pnar. Ka niam kaba don ki khana niam tynrai, la ha ka jong ka mynnor ka dei ka jaitbynriew kaba im. Ym don ki bor kiba khlaiñ ha kane ka pyrthei ne ki riewstad kiba lah ban pynduh ne pyndam ïa kaei kaei kaba U Blei u la buh ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ym don briew ruh uba lah ban kynjuh bor bad ka bor jong U Blei. Namar ka niam Khasi niam tre kaba la long doh long snam na kata ka daw ka neh ka sah haduh mynta mynne, naduh ki sngi jong u Hynñiewtrep ba wan sha sla pyrthei lyngba ka hok Blei. Mynta ka snem kumba phi ong phi ngi ïoh ban rakhe ïa ka seng u snem kaba 124. Naduh ba la seng ïa ka u snem 1899. Lehse bun na phi phi la ïa tip, phi la ïa sngewthuh kumno la seng ïa ka Seng Khasi. Ka jingseng ïa ka Seng Khasi hi ka dei hadien jong ka long shnong long thaw hangne hapoh Shillong, hadien ba wanrah ïa ka nongbah napoh Sohra. Bad hadien ba ngi la don ka jingwan shong shnong hangne hapoh Shillong, kiba bun ki parakur ki parakha ki duh noh ïa ka bynta jong ka niam. Namar ha kito ki por ka niam hi ka dei ha ki shnong ki shnong, ha ki longkur ki longkpoh ki jong ki. Te kiba wan hangne Shillong ki la duh noh. Bad ha kato ka por phi dei ki jingkylla, la dei ha ka synshar khadar ha kato ka por, la dei ha ka imlang ka sahlang, mut ka social and political condition jong ka jinglong jingman ha kato ka por hi ka pynlong ïa ki riew rangbah jong ka jaitbynriew ka jong ngi ban mih shakhmat ban seng ïa ka Seng Khasi halor ka daw ba ban ïalam ïa ka jaitbynriew ha ka dur ka dar kaba ki longshuwa manshuwa jong ngi ki la buh, la seng. Ka seng ka don ïa ka nongrim naduh ba la seng ïa ka. Ka nongrim hi ka long halor jong ka tip kur tip kha, ka tip briew ka tip Blei, ka kabai ka hok na ka bynta ban kynmaw ïa U Blei Trai Kynrad, u Nongbuh u Nongthaw, uba lah uba ïai. Kata ka dei ki nongrim jong ka seng kiba long ki mawdong kiba ngin ym lah ban pynkylla. Hynrei ha kane ka juk ka por kaba mynta, ngi sngewdei ba ngin pynïahap dur pynïahap dar bad ka shalyntem jong ka por. Bad ka Seng Khasi ruh ka kynjoh sha kata ka thong. Ngim lah ban shu sahdien marwei. Ngi ïa beh lang bad ka jingtyllun jong ka por ha kaban wanrah ïa kiei kiei kiba hap dur hap sur na ka bynta ka jaitbynriew ka jong ngi hi baroh kawei. Ka jingïardor jong ka akor ka burom ha ka imlang ka sahlang jong ngi kum ka jaitbynriew hi baroh kawei. Te kaba kongsan ïa ngi ka long kum ka jaitbynriew ba ngin sngewthuh ba ngi don ïa ki nongrim kum ka jaitbynriew, kaba ngi ïoh ïa kata ka nam ka burom kum ka ri jong ka akor, ka ri jong ka akor, ka ri jong ka burom. Te kaba kongsan eh hi ka dei ïa ka sawdong longwiar pei ha ki longïing longsem ki jong ngi. Phi, ngi dei ban kynmaw ïa ka sawdong longwiar pei ha kaba don ka kmie, u kpa bad u kñi ban ai ka sneng ka kraw ïa ki khun ki pyrsa ki jong ngi ba kin lait na kano kano ka rukom im ka jong ki kaban pynjah burom ïa ka jaitbynriew hi baroh kawei. Te ngi kyntu namar kata ka daw ïa ki kmie ki kpa, ki longkñi, ba kin ai ka sneng ka kraw na ka bynta ki khun kumba ju long, kumba la buh la seng naduh mynnyngkong, ba khnang ba ka burom ka ijot jong ka ri bad ka jaitbynriew jong ki khun samla ki jong ngi khamtam kin ïai ri kyndong. Naduh mynshuwa ju ïa rong lang ïa ka kam na ka bynta ban ïa kit ïa bah ïa ka kam seng. Bad Blei u la kyrkhu ïa i, i la bit la biang ha ka kamai ka kajih. Bad lehse kata ka la pynlong ïa i ban ai kato ka jaka kaba hynriew akar tam kaba don sha kata ka thaiñ New Shillong mynta. Phi, nga kynmaw ïa i Philip Jean Khongsngi kum u samla mynba ngi nang ïa treikam ha ka por ba ka dap 50 snem ka seng khynnah, Seng Khasi Kmie, ka jingangnud ka jong i ka long ban ïoh jaka hapoh New Shillong. Lehse ka ktik ïa i bad hadien ba U Blei Trai Kynrad u la theh sei ka jingkyrkhu ïa i. Bad i la lah ban don shibun ki jaka ki puta, la ai ka seng hynriew akar tam kaba don hangtai hapoh Mawpdang. Ngi dap da ka jingsngewnguh bad ka seng kan peit kaei kaban leh na ka bynta kaba bha tam, hangtai ym teng, ym eh tang na bynta ka seng, hynrei na ka bynta ka imlang ka sahlang hi baroh kawei. Ngi nang shu ïoh ha ka 5 tarik u bnai November, u bnai Wieng, mynta u snem. Ngi nang lah ban ong ngi nang dap da ka jingkmen kaba khraw ban ïoh hynriew akar tam ïa kaba mynta ngim pat thmu ban pat don jingthmu ei. Hynrei kan sa don hi ki project. Ka bynta jong ka niam ha ka seng kut snem hi, ka dei, nyngkong eh mynstep. Mynstep, mynne ha ïing seng ha ka por 8 baje mynstep ngi pyndep ïa ka nguh ka dem Blei, da ka kynhun ki tymmen ki san jong ka Seng Khasi Kmie. Da ka leng spah leng hajar, ban peit ïa ki dak ki shin ka khnong ka bishar, bad kaba sngewtynnat ka long ba kiei kiei ki long kiba kup katkum ka jingpan ïa kaba U Blei Trai Kynrad u la kohnguh, u la raji, na ka bynta ka jingpan ka jong ngi. Hangne hapoh Lympung, hashwa ban sdang ka program mynne ngi don ïa ka nguh Blei dem Blei kaba pyndep hi da ka kynhun tymmen ki san jong ka Seng Khasi Kmie. Phi kaba nyngkong hi ka long na ka bynta jong ka seng hi baroh kawei ba ka nang ïa kiew irat shajrong. Ka duwai ka phirat ruh ka long na ka bynta baroh ki parakur ki parakha ba kin ïoh ka koit ka khiah khlad ka khiah sdang ban bit ban biang. Bad na ka bynta ka jingbha hi kumba phi ïohsngew ne ka synshar ka khadar ha ka jylla ka jong ngi na ka bynta ban biang, ka imlang ka sahlang hi baroh kawei bad khamtam eh ba ka seng hi ka nang ïa kiew irat shajrong.